UMLA barim ka Phulbari but UMDC barim ka GHADC lani Garo Hills Autonomous District Council USG Esmatur Mominin ulat herting ya ka jingtmu ka balami ban penlong ba ke kertong ki bathem nomination ha ka election banwan kin ha ban pen I ya ka scheduled tribe lani ka ST certificate da ka baong ba ka council kamdon bor ban bu yakum ka tei ka kendon da ka bakdo ya ka 6th schedule jong ka constitution mominin ulong ba ka jingdon jong ka khot jong ka district council ka basai bha lai phongut baro ha ka ba hadu saungut kin sha thung da governor pat arphun riungut kin sha jet da ka adult suffrage ulabatai ba ka adult suffrage kamut ba unu unong chong snong baladap khat prasnem ubala kerteng ha ka electoral roll bat ubadon ya ki kendon jing ya khan ubala banyakun election ula pen pau ba kisit ba jet pat ba kimdai ki balabu reservation bat kapor ban wanra reservation lani ban pen kala ki kendon constitution kadon tang ha ka parliament kat kum ka jing thu chong u ka district council kamla ban bu daladi ya ka kendon ST certificate kum ka jingdon kam ha ka port have nomination ula ong balada le kum ta ka dei ka jing ya la ya ki put an balabu da ka constitution umominin ula khot ya ka ni ka jing ya kum ka papersha ya ka constitution bat ulaong bakinu kinu kijing pen kala ha ka 6th schedule kidai banwan tang lengba ka sarkar pedeng ula keno aru ba ka council kam shem lawat ya ka jingmenjur jong governor shwa banlet chaprang bat ka tei karai ula maham balada ki kirtong kin sha khang ban yakun namar ka tei ka kendon unra ya ka kam sha ki bor badikmi bat lada don kam unlet hadu sha ka yeng bishar alor ka jingdawa bandon electoral roll kerpang umominin uloong ba katei kabo kabor kadon ha parliament bat kandon kam ka constitutional amendment lada omdon ka jingpen kala omla ban pentre kam ya katei ka jingdawa ha ka kerdan council wat lakumta umla barim ulayathu ya ki benta jong ki NGO bat ki pressure group ha ka jingalam policy henrei ulamaham ba ombaro ki jingdawa ki hap hapo kabor jong ka sarkar jilla lani ka district council uloong bakiput jong ka constitution ki dei bansha buram haka jinga god umominin ulakentu ba karoi ka par kadai baniat hapo ka framework jong ka constitution da ka baong bakinu kinu ki jinga lat ya ki kendon balabu kinpen pra ya ka rukom sensar pat ba bat ya kinong rim democratic